Kumshi benta kum kenying ken mau bat ken mau buram tempang ya ilit terus sibon khong lam bam kwai haduar ublei na kaliang ki khun ki ti ki jong i ken pelong ya ka first lit terus sibon khong lam Memorial Football Cup arajar pulai ya ki kena ki bakha saus nam syapo Hamadan pedong sai kuna pedang snong sora katarik kan long khat pra tarik bat kha khnai tarik uno pra arajar pulai Kabai rung na kabenta kan ni kan long Hasan Spa Shitim katarik bakhat du ban priang ya ki keteng jong ki teams kan long ha ka khat a tarik uno pra araja arflai ban thep tang khat riu tli ki team ka team ka balong kala du kan yo ya ka khusnam ka balong shipo hajar tengka rengkat pa ka trofi bat ka teams ka bawan baar kan yo ya ka khusnam nru hajar tengka rengkat bat ka trofi bakwa ban tip kham benia sngoba phun ya uniu nombar nyau nriu ar pra pra nriu saw nyau nriu not